hang nete la ban lech pha yeng ka Manchester City la ne ka Real Madrid tang na ka playoff ha ka Champions League pedang sngau ba ya piki paralok ki baju sngau tanat ban page ki video ha ka ne ka channel ka jing kerpat ya pi la da phimpat da ban subscribe sngau ba ban subscribe ya ka ne ka channel khnang ba phin amdo ya ki video ki ban upload ha ka ne ka channel ka jingela kai ha ka Champions League menta ka la po chakarau 16 bat ki klub ki balio bandrung direct chakarau 16 nadu ka kerdan ka banengkong hadu ka kerdan ka bapra ki dai ka Liverpool ka badan ha ka kerdan ka banengkong ka Barcelona ka badan ha ka kerdan ka baar ka Arsenal ka badan ha ka kerdan ka balai ka Inter Milan ka badan ha ka kerdan ka basau ka Atletico Madrid ka badan ha ka kerdan ka basan ka Leverkusen ka badan ha ka kerdan ka bahanrew ka Lille ka badan ha ka kerdan ka bahanyau bat ka Aston Villa ka badan ha ka kerdan ka bapra kat baki badan nadu ka kerdan ka bakandai hadu ka kerdan ka ba arpusau kin ha bane kon de ka playoff khnang bakin yo bandrung chakarau 16 ha ka ne ka Champions League jong menta usnam ka ta ki kin thop nadu ka Real Madrid ka Dortmund ka AC Milan ka Juventus ka Bayern Munich ka Manchester City ka PSG bat ki we de ka jingela ka jong ka playoff na ka benta ban yo rong chakarau 16 ha ka ne ka Champions League menta la da ban penlaj ya ki program jongka kata ka klub Brugge kan ikon persya ika Atalanta ka Sporting kan ikon persya ika Dortmund ka Manchester City kan hak ban ikon persya ya ka Real Madrid ka Celtic kan ikon persya ika Bayern Munich ka Juventus kan ikon persya ika PSV ka Feyenoord kan ikon persya ika AC Milan ka Brest kan ikon persya ika Paris Saint-Germain bat ka Monaco kan ikon persya ika Benfica kini ki jingala kai hakan ka playoff kin sedang nadu ka khatway tarik jong menta ubenai bat kan kot hadu ka arpeu tarik jong menta ubenai feb hadu ka arpeu tarik jong menta ubenai feb kan dai ka rai ka bakhat do ye kin ki khat ndru teliki klub hatu lakin yo rung ne em chakarau 16 la ne kin ha ban lai pha yeng no ne ka Champions League tang ne ka playoff jong menta usnam ne ki ne baro ki jingala kai hakan ka playoff ka jingala kai ka bapen sungshin bat ka bapen dik mensen yakin ang Krisyan hasat lak jong ka partai kan dai ka jingala kai hapadang ka Real Madrid persya ka Manchester City namar ka jinga kon kan dai hapadang ka klub ka Baklainbor na ka La Liga kata ka Real Madrid persya ka klub ka Baklainbor na ka English Premier League kata ka Manchester City haka ba baro artli kini ki klub ki klub ki babon ba kinang Krisyan bat ki ba ita mensen yakin ni baro artli ki klub haba pet ki jingala kai ki balada jong kini para artli ki klub haswa bakin hak ban yakon de ka playoff kena bakin yo bandrung chakarau 16 hakane ka Champions League kadai ka Real Madrid kaladon haka kerdan ka bakhat wei de ka bajab sansen bat cha aram hadu la sen kat ba ka Manchester City pat hapdeng ka jingdo jingkerman yo la se bakan hak ban lej pha yeng no ne ka Champions League klem da yo rong watang cha ka playoff ro jong menta ka ayom hanre ka Manchester City hapdeng ka jingno mansen bat ka jingdo jingkerman hanre ka la tre chitom bat ka le kondoki hikai haka jingela kai ka badang shudap jongka kata haka jingela kai persya ye ka klub Brugge haka ne ka jingela kai ka Manchester City de ka wei ka sur de ka mensen ka bachenrang de ka jingtrang bat ka jing angno bakan yo bandrong ka playoff haka ne ka Champions League kumta haka ne ka jingela kai ka la tre chitom ba hadu kata ka jing tre chitom jongka kam shem la le no ai haka ba haka ne ka jingela kai ka la ban penlem ye ka klub Brugge da lai la ka we gol la ban ong leng ba ka ne ka jingjo persya ye ka klub Brugge ka Manchester City ka leo bandrung de ka sai check up playoff haka ne ka Champions League haka ba ka ladon haka kerdan ka ba ar de ka ba job laisen ye khat arsen barcha ram ro laisen kumta leng ba ka ne ka jingo rong jongka de ka sai check ne ka playoff kan ha ban kon persya ye ka Real Madrid haka khat ar tarik jong menta ubenai bat haka ar tarik jong menta ubenai haki ne ki jingela kai kin sadai ki jingela kai ki bapen ki event ye ka stadium hi barok kawai bar kin salang ki jingela kai ki bachangshit ki bapen dik mensen ye kinang Krisyan jong kini baro artli ki klub haka bakan sadai ro ka rai ka bakhado ye kini baro artli ki klub hatu lakin yo rong ne em chakarau 16 lane kin ha ban lej pha yeng no naka ne ka Champions League klem da yo rong watang chakarau 16 ro Kublai Shibon ye piki paralok ki bajus ngau tenan ban page ki video hakane ka channel
งินสกันโดบัดฮักเอาไว้กับวิดีโอคู่เบลชิบอน